Nongtrei Mawkyrwat Civil Hospital MCH kiba kynthup iki doktor ki nurse bar kitu kiba trei hagi kam kyrshan iki nongpang kila shah pynsangeh Tulop lalai bnai naduh Jymmang haduh Naitung. Dr. D Suting iathuh ha jingialang bikila pynlong ha kini sngi kila rai ban sangeh trei kam no naduh ka Tarik Nailar lada Tulop hapoh ka Tarik Nailar. Ya kini karai kila phah Kong Ampareen Lyngdoh kabari ka Myntri ka tanat ka kuat ka kya. Shah ka Director Health Services MI but Shah Medical Superintendent Mawkyrwat Civil Hospital. Maria yo ikini karai jong ke jingialang ka sorkar ka lepelat marmar ya ke Tulop na ke benta Jymmang. Kini Nongtrei MCH kila bu por sa ha ka Tarik Nailar ba ka sorkar ka di ban Siew no iki Tulop jong ujeliu bat Naitung lem kumta pynsangeh terikam kumba kila rai menchwa. Ya minta sipor kila pynsangeh ia ka jingi haduh ka Tarik Nailar. Kasngi bagi kmi lenti ba ka sorkar kan Siew no iki Tulop jong ujeliu bat Naitung.